ban pen pau pat pa ni ke jing thrang ban pelong kum kata ka jaka chngokai perthei na ke jing wan poi kita ki sim amul falcon ha ka than so bat tangam a riboy district patru kibe ki jaka pa pau bala penbo pensa na ka mei mariang ka brup hanglang tourism promoting society haringkat ka jinget lang ka Seven Hearts production kila pen mana pa pakin sa pelong ya kata masa amur falcon lani kata masa ya ke jingwan poi kita kisim amur falcon ki bajuan da ka kenhun manlau snam ha kathan turso umru bat tangam kinong elam kate ka society menda ka sngi kila pen manapai pa bagani kata masa amur falcon kan long ha ka san ban rutere ku no pra arjar pesan apo ka snong tangam ribhoi district kumbala pen pau da kinong elam kani ka society ba kentop yo president uba da minat silyang bat uba ai ban suk lang nongrum kumu secretary ka thong ka baki ang nur ban pelong ya kani ka amur falcon festival kalong ban pen pau nam ya kate ka than turso bat tangam kum kata ka jaka jongo kai perthei bat khamtam bandang pen pau perthei ya ki jaka balabu lasat da ka mei mariang ki ba ompat tep syaka perthei kilo ong ru na lor ke jingpen pau nam jong ka jingwan kita ki sim amur falcon ka baki juan buhai shnong malau snam hau banai nai wing hadu no pra balakot ki laktuli ka society ka kwa ru ban pen pau iki babon ki jaka ba itenat ha ka te ka than bat ka ba ompat tip ki pai ba ha ka jela ni ka ri ni ban pentip pat ba sapi ba nakaliang ka group hanglang tourism promoting society harangkat ka jingi trelang bat ka Seven Hot Productions ngin penlong ya ka ama falcon festivals haka san bat ndu trik December arajar apsan haka snong tengam riboy district mela ka jingi thu jong ka society jongi kalong ban kentiu ya ka tourism ladangi ngin pai haki bayadai bat ki saudong saukun jong ka than bat ki snong jongi kidon shibun kispa kiba buri jong ka mariang kiba ngimpat pentip dan ngimpat explore bah dumta kidan giba syaka pertheiru ngidan kamban pen ban ya kini ki jing itnat bat jing i shongkun ke jong kya te ngidon ru ki wa amyam ki wa am siang wa am khen bat kidon ru hakal lagi ki krem ki kro ki badan la ka jong ka jing itnat ke jong ki te kumi kini ki eki berkhoi ngidan kam kidang long on tap kebun su ong no te ngidan kam ban promote ngidan kam ban yakren hakmno ban pentiu ya ka tourism lembah jong kini te ki culture ki bam tengrai ki jongi ru bat ki wei kidan ke potential ki babiang ba na ka benta ban yakren hakni ka phang joka tourism jong ni ka than pakadong ka jongi te phai khmat khaniat spai dei bat kani ka ama falcon festival inyo ka jing batai khaniat nakaliang i present i jongi iban ai ya ka jing pentip habai dei baka program jong ni ka festival day 1 baka ditu to kumala deban ong shakman ban nakaliang ka group hanglang promoting tourism promoting society rengkat ka jing trailang bat ka Seven Hot production ka jing thmu ka jongi kalong ban pelong ya ka amur falcon festival ha ka sanbat reutrek December arjar arhusan kumlaong ha ka snong tengam ka bide ka venue badak bide bat kini ka festival ngidon sibun ki programs kiba nakaliang ka society ngimut ban penlong nakabenta ban promote lane ban kentiu su ya ka tourism hapo kadong bat ka thain ka jongi kumlaong shakhmat ngidon sibun ki jingbu jingsan jong ka mariang haka riboy district ka jongi ngimong tang haka thain mauti kumlaong kidon sibun ki krem ki kro ki ksai
ki wa ba bat ki wa red ki ba don lala ka jong ka jing itanat ki jong ki ngidon kam ban pentip sa ka perthei bat nakaliang ka society lengba ka jing persyang ka jong ka ban wanra ya kata ka jing penkiu ya ka tourism hapo ka dong bat ka thain ka jongi ka kam ka baningkong ka ba ngiwan kalong lengba ka ne ka Amur Falcon Festival bat haka kandon kumlaong ngin kanlong haki artli gisngi kawe kede ka santerik bat haka santerik nadu kapor khatwe beje kende ka opening ceremony ya kene ka festival agaba kiniasim benta nakaliang kasnong kasnat right terso barok kawe keba kentup ya ke nadu usorda right secretary right ki VO bat ki kena school kabanlong haka hakate ka sngi kabde ka opening bat kandon ru ka awareness na kabenta ka jingya day kumno ban ya ka Mariang bat kerpang na kabenta ka wildlife bat ngimla ru banlen ba hakate ka venue ka snong kindon sibun lada ngin pai kimrat kiba lasdang bendu jat kum ka huleng ngidang la ban lap ke te ke jaka kidon ki tracking spot kiba ngila ban don hakate ke jaka kadon ka wa umyam ka bang ngila ban le ya ka voting ka ba kadon hakate ke jaka tigita kiba ngin sedang le hadin dan raya bide ba kenika festival ka hadin jong kenika opening ceremony ka ban sedang nadu khatwe bije hakapor arbaje pat kandon ka battle of band lanika beat contest hakaba ngikot bat ngiawer yaki band na ka jela ka jongi barok kawe but nasabar jong ke jelaro ngi pediang kelut ki ban wan ban ya contest ban pen ial ka jong ka sap ka talent ka jong ki hakabide bat kanika contest ka battle of band hakba kindon ki judges ki ban judge hakabide bat kanika contest ka ban sedang nadu ka por arbaje ka babut na kata kan kandon ki jingruai ki ban penstenat yang abad ya pi we hawa ki don ki local artist ki jongi ki ban perform haka stage nak benta kenika sngi ke sedang bat kebebut nangta kandon ka ban ke ban penstenat yangi ba lengba ka jingtem ke jingput ke jongka bat ka bekut jong kenika ka sngi sedang kende da udj hakaba on penkut ya kini kesngi kata kedeka dewan bat akabede bat ka D2 pan kumlaong bakadeka ngi kwa ruban promote ya ka sports ka tourism eco tourism terang ni nadu kapor nyau bejem stamp kandon ka open marathon naka senior kategori hakaba insya tang ya ki senior ban ladadon nakabenta gini ki bala palat sanpo snam lani ki riurang ba akaba nakabenta jongki kandon ka consolation prize ban nakabenta ki kenthei bat ki senrang ka prize total kanlong nyaupo hajar tengka nakabenta ka marathon hakaba nakabenta ka jingtep ka bakambenya akabde bat ka marathon kila ban phone yai ba balum lang ling do how number phone kendai rew iwe arn rew kendai lai san nyau rew ban bot nakata hakapor khatwe bije kandon ka cycling hakaba ngi sya ya gino ki jai bicycle ba kinwan ban ya contest hakate ka cycling ban nakabenta ka jingtep ba khambnya hakabede bat kane phila ban phone yai ba baristar kelai ba bum how number phone kendai pra nrew ar pra lai iwe but ka total price jong ka cycling kendai nyopo hajar tengka but kumjuru hakabide bat ka battle of band kaba ngin continue biang haka D2 hadin jong kenika marathon hadin jong ka cycling namar ngisngo thu syai baki babun ki band kinwan maha kenika battle of band contest then nakalian jong ngin continue ya kenika contest ke jongi hadin jong kenika program ban
haka por janmit kindon bayang ki local artist ki ban pen sungutanat yangi leng baki jingruai ki jongki ka performance ke jongki ban adin kata kandon ka ban ban kabakut kandon ka DJ bada kaju ru ka por nakaliang jongka society kandon ru ka hausi bumper hakaba ka total price jongka hausi kandai shipholak tengka but nagabanta kani ka bid contest ka total price jongka kandai silak nriu pho tengka dan nagabanta ka battle of band ka number phone pila ban phone ni ba mall imli how new number phone Friway lai ar khandai sunlight nhiều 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 to bat agni kapor umtangi kindon ru ki babun ki stall ngila ban yo ban mat ya ki bam tenrai ki ba nakaliang jongka dong bat ka thain ka jongi ngilong famous ba ka bai de bat ka bam boy ka bangi ngi ong kalung kawang ki ketang psem ki do psem ba kum ta ter kila ban syam agni ka festival nang ta kindon ru ka ki jan rendia ki wei ki stall ki ba gila ban syam ki bade ki ba mi nak ni ka dong bat ka thain ka jongi ki stall kindon ka bade bat kita ki wei bat ni kumta nakaliang jong ka society ngi khot bat ngi aware ya phi kum ki pai ba nong song snong nak jela ka ba i ka jongi bat kum juru na syabar jong ka jela ban wan ban ya ban wan ban pej dalam jongki khmat ban wan ban sakhi dalam jongki khmat ya kenika Amur Falcon Festival hakenika san bat kan reu trek Desember 2020